rồi try sẽ xin bắt ngay cái lấy phi bảo ha cái tên cái bận bor tam cái trong jisu te buồn áp trong phi lại request nga pangan pelai no ki iathoh ki video iathoh te Shen on se pelai no hi ka iathoh ka jongngi bat ki video katu kat ni ki bangi yo ban le ha tu kasngi te kwa pangan pentip ru she ki tu ki benang wan thamai pa channel ka jongngi ba ngi ai ka ni ka dawai ka best ba ka ni ka dawai dan chemical re ka don be zero chemical ka ba ka ni ka de ka ba ya de na ka menta ka jing sti na ka menta ka jing thang jong na ka menta u ethla ka ni ka dawai ka ya de ba te phia ban penan kam be ka ba men sngi men mi ru ka ba ngi ai hi mangi ha ka dor khat lai spa an ru pho te kan ni ka dawai ka yarap hadu kata kata hi te ki ba na du khat san snem shaneng ki la long hi ban penan kam wat ki bang kam khna ru long hi ta kan get na mar kan zero chemical amdani ai re dan bitang ki so ki sintiu ki ba kham rem dor hang ne te ka yarap ha kan ni ka dawai ki ba yong ru ka penli la da ki bru ki yong kan te ngi ai ru ka pnyang mi snyu te phia ban penan kam bat powder bat ka snat te ka sabon sai kli ru ka don ka ba best ba na ka benta ban yarap ha kan nam ta u snyu te ki ba kwa ban mi snyu la ni ki ba ta pnyang yu le wat ju ayu re wat ju tro da ka tersim te wat ju tap tu pia hi re te la da ka tat ke kli jong phi ba phi ta ya ka dawai mi snyu la ni ka dawai nyu le la ni ba phi ta e ka ni ru wat nam shep ting re da dat ka ni ka chu dat malu mala kam to kan saja no hi te da dat ba mi snyu ta kan tat ba hi tang bala da ka tat de ba kai rap kan te wat juice no khuslai wat juice no shep ting ken da dat de ba ka kai rap kan te hab don kam hi ban dat ken te ka tu ka dawai khat kay rap da klut ding ru da mi nyang ding ru katu kay rap hi te da mi nyang ru katu kay rap te de mamong ki kisat ki tiru kay rap te ka dawai sinus ru ka kay rap lang hi dak tha ka met ka phat kay rap ya ka sinus ru te da pang mat hap shim lang bat katu ka dawai jak tha bat katu ka dawai ayu ka dawai pangmat ma ka dawai jak tha te ban penan kami gitu kita wai wat jukli ren gitu ki bade gitu kita wai shu shondor be gitu kita wai par khoi nem te sa shondor sa sen hawa sa jonga komnu kongan penan kami gini kita wai te ngan sabatai hi manga kan komnu wa pen penan kam te kini kita wai mau jongi ru kia dei na dadan hak sang ru biang hi dadan ha u kidni ru kamut hak lai kamut u ya dei be hi da komnu ru ken te kini kita wai gastrik kita wai mau ki jongi kilong ki ba biang bha ka dot te dadon kitu ki ba shit bam so men leng te phis ngo sham jing e bha ban bam so men leng na ma da bam so men leng te ki biniat ki du ben te ngala le uni u so men leng powder ha ka dor ru ka ba duna te unom du kloi re kam to te kar kom bam ru ngan batai phi tang ba ki badan kanu ga jing pang phi hab ban ya tho shoi nga kong ngadon kata jing pang long ne em bangan di eu ne bangan bam eu ne ta kan wat nom shu le chim la ka le chim re te ki tu ki dawai hypothyroid ru ngi po te ki tu dawai na ka menta ba the ba le ru na ka menta ba so poi banai ru ngi ai te ngi ai tu jing di ban ko ban khia tu da de bom lat po ru tu ya rap ha te don piles ru tu ya rap ha te la bandi lang utu bat udawai piles ru te udawai piles ru u bay rap ha udawai pal chungi tang ba la da pinan kam le utu ban ko ban khel na has do utu u best ba ken utu u rap ba ken te u hena chungi u bom don jing ta re te ki chin rang ki tha hi ban ta hena te phila ban pinan kam be u powder yong te bat ko pnyang nyu le bat ka sabon ni ai long sure ban ta de ki sabon ki ba na dukan la ne ki shampoo ki ba na dukan ken te ka sunscreen ai ru ni ai ka ya rap ha ki sunscreen jongi te ka ni ka dawai bniat ke rap lang na ka banta ban light sma shin tur ru bon ha ki phimpang bniat re ka sma ha ka shin tur jo phi te nga ru nga sma ha ka ba na do bangale ka ni pat kamut kam ju sma shu ken ken ka jing sma shin tur kam ju don shu ken te ka ya rap ha te ka ni ko phinyang yu li ru don kanik bom smaru hoi ka kham khlan hi ka to ka sma tang badan pat ki bom ta asn don chu herete ya ba phinom ta re mat khia suki ru ta phila ta hena ta powder yong te hap ta ba em u phniang te phishim no da ka to ko phniang
penjak nyulik ka bom sma te ka umpiang mi snyo pat da pi thai da tu ka basma palat te shim da tu ka wai jak tha ka tu ka yedai nam ta usnyo hi tang bal da phim ngau salia ka kham ba hi ka tu ka basma ken ka kham bas hi ka tu te ki dawai ki bani ai hoi u lip gloss ru ha ka dor san poting ka u best bha u lip gloss ru te dawai bp shini te nge tang kita hi thrai ki dawai ki lalut hi thrai te ube nyo ban kur khui phi bar khoi dengan sepelat hi kloi ya ki videos ki jongi ki bangi la da banyak tho badi ki dur namar bangi klem shon hi ni supha da ki nong shon em te ka kham shimpor ken kat bakin penbet penbiang kat bakin penle te ublai ke jing sup ni ban kur khui sia ba ro khat te nga kenturu kitu ki bedang sedang wan poka channel ke jonga ba phenia puli bhai ka tien ke jong ublai ba ha phi ma da pen ke jing tinju ki won jat sapet ke tu ke benta ka bang ong kumnu phin job ke jing tinju pet ke ji kai na ka tien ke jong ublai le pet tang arsin shti ru kamut kala men toy ba namar umlong ba phin muja than ha ka mobile ru umlong phin chupet than ta ki ji kai ki banga ai ka ba kong san ka don kam ru ba phin puli hi na la de ka tien ka jong ublei phin ruai phin ya ro itrai phin le ka mon ka jong ublei te ki tu ki ji hi kai tang ba phin nang te ba phin yai lan ti han re ka jing de shimet jong phi ka don kam ba ha kan ba ublei te ki ni ki dawai ki jong ni kim don jing ta ai ru em ki dawai ki ba bonsin ki dawai ki ba kloi ba ran khia ka mon tangkat nu pat kilas new dor re kini kim le kini ki hena ki jongi kini ki dawai penjat nyuli ki jongi kim don jing ta kan ko bolong ki dawai chemical te phi usnyo ru utar khong ka shadem ru ka snew ki khmat ru snew ki doctor ru ki snew khlai ru snew te kini ki dawai ki jongi pat kim le re ken tu le ki jing su ko ban ko khui phi bar khat ki ro